jing sei so ha ka rap karyang ka jingkmen ya kinongra anda la pentrikam ka TMC ha ka ba shipawa jar tingka shisnem anya rapisa ya baro kinongra ha ka jilla lingba ka jingpen mi ya ka scheme batmai Farmers Assistant for Rural Meghalaya Hakane ka apnyo trek urumphang Shan ya ka sap jong pi haki artli kisentil bat kershan ya ka Meghalaya TMC Ukertong shimet na kanain nongpo Assembly Constituency ba Bismo ingti ulapelait pet ba e kariti trekam jong u ne ka manifesto ya ketika kot leng kedop ban sam skipait ba ye kimat trekam ki jong u ladau jom lapelait pet ba ka arpho tarik uremphang na kabenta ka samoy election arhajar arpho lai hadu arhajar arpho pra shaging dor bar thawan ka jilla rengkat baga jingpan jingkershan na kipai ba nongje na ka constituency. Oleh pibara kapten jonga de ba Bismo ingti ade kotong shimet ba yakun naga nai nongpo Assembly Constituency ngadan hang ne ban pen banai pi ka manifesto la nikar kontra ikam junga ka ba ladanga apoi shikatong akwa ban le la ngadon ga jingtu ban le te hang ne ka kumbat tho aga pel kan supule ta kiwe ke badan ha ka introduction kan ni ki moto junga saya pule himapi adenga anyai baik dai ha kita ki mat ki bakongsan ke banga kum ukartong ngadan ban sengaban sangap pi kita kelong kumbangal tho ngan pule kumbangal tho hang ne ki mat ya kon election kelong ban yarap ya ki jing e bangi ki nong rap ya kan du na ka por ka banong kong bandan kijaka pankha sambai dok kha hapo kedong bat ka than jungi kombangi tip hapo ka nong po konsensi ngidon shibun ki pungri dok kha hanrei ki sambai ya ban wanra na ki bar jala hanrei ka basong si kalong kine ki nong wandi sambai dok kha na ki bab wanra na bar jala bunsen ki khniot beng na ki thok yangi ta ki buj har komta adang poi shaka thong na kwa banu kine ki jing e kindu kindam hapo ka konsensi la hapo ka dong ka than ka jongi nata kabar hapik breeding project bandan kicaka pankha konsiang na ka benta kinong risniang ke ba ka ba dei ka we na ki jingri ki bala ban ken ti ya ga yo ka kot jongi te hang ne ru kum bon nangi dei ki nori siang nori masi nori blang hanrei ka ba song si kalong ka jing bom don ka ne ka jaka pankha konsiang hapo ka dong bat ka than jongi kane ru ha ban wanra ya ban leitet ya ki konsiang hasnapur ha burnihat lane hakwe ki jaka hapo habar jala bat habangi tet ya kene bonsen ni sha knyat beng haki dalal bat kabas khamso si kalong ngimtip lakde ki bakoi bakhya ne em andre habangi poi haying hadin sisni arsi kila ban yap no kalong ka jingdu ka bakra nalor bangi tet ram nata sakapap tadak poi ba khayap no nata kaba lai kabalai ngadan hang ne ka winter green project kani ka project ban yarap ya ki nongra ban thong jing thong haka yom tlang khnang ba ki panthar jongi kinom isa bat ban kan te ya ka yo ka kot jongi kana ro haba yai sharum chaneng hakane ke tham ribhoi jongi yo I bon ki panthar jongi ki su iksa haka por tlang handai hadan hang ne la dai nga poi shaka thong ngan yarap ya ki nongra ba kin rap la da ki kabam kabyang haki in rap no na kabenta kabam jong kisnyang ki masi naki we nang ta hang ne ngadan kaba sau kalong ka hel gran ban pen yo gran na kabenta kilong ying ki batuk lada kilek sumar haki hospital kanero kada sadang apoi shaka thong kane ka ba de ka thong ka banga gom UMLA nga persang ban le nongkong na pedeng ki MLA ki badan hapo ka re ka Meghalaya katlong ban pen yo gran yaki Kilongying ke badu lada kili semar haki hospital. Kane kamut amdei tang baro ke kilongying kindio ya kane ke hospital handai tang kilongying ke badu. But amdei bab ki ne lada pi pang pistom pin wan her sanga show MLA ban ai lada ngajok kum MLA ban wan her sanga ban pan ya kata garan handai pen biang ya ki kot gisla ban apply kum ba kalong kimi armet lada kili ka khun haki hospital yo gran hadin ba kila one paina hospital kaneru ka gran kan long ka serium kumta andre amdla ban ong 100% ba ka jinglut gin yo be ka gran 100
kumba arpo la na arpsan persen ngakum ladang job ngan penyo ya pi nang ta kaban bro o kabasan ka marketing policy bandan ka polisi ka marketing polisi ka babiang man penyo ye ki mar rap jongi kumne ro hang ne ro ngayo i bonsen ki mar rap jongi ki suput no namar bamdon ka marketing polisi ka babiang kumtanga ladang apoi saka thong kamot thau kilat kelanti ban penbiang ye ki polisi ban pendia ye ki mark rap jongi wat sedu ki barjel ki bar rilan ki barjel la nata kaba ndro hang ni ngadon ban pen ka job polisi ka bakar pang tang bek ye ki khun samla na ki longjing ki bom patre kam sarkar kila ban apply hakikat to kan ni kam sarkar hang ni ngadon ban pen bi nga pen syai pi bonsen ikam sarkar ane ikam ke barit barya ka lada yo inyo iya ka advertisement ande ka basang si kalong layo bek da ki kon ki officer lane ki kon ki jongki he sarkar ta hang ne nga ton ban pen na pi bagde bandon ka polisi ka bakar pang khanang wa ni kilong ying ke baduk lane kilong ying ke bom padon ke bam pat trace kam sarkar ngila ban apply kerpang kumta detang kini ki indrut li ki mar ki bakong san jonga hande nalor kita ngi dandro kina kum kiwe ke kumban suban kiwe ki MLA kiwe ki kandidat ru kita kilong kum ka surok ki jaka pule ki umbam umdi ki jaka jengok kai pateki jaka sumar ka songsu songsan ka khoi ka suba kini ru kide kiwe ki ba nga hab ni ki MLA ha ban sim kya ada ngi poi ka thong kumta lada pisau ya hap ya kini ki mat rekam jonga ngabu ya ke jingkar pat hakmat ki pai ba jong kanong po konsensi ba penseng ha ban ai ke jingkar shanlam khnang ba ngala ban le ya ke te ki mat ban long ke jing man toy ya ki pai ba jong kanong po konsensi pro ka we kumta haka arphon yatri seu phan nyon ya buton persya ya ka sambal badanus ing jinjar naga banta ke jingkar men jong kinong rap Meghalaya TMC kawan rak syapi ya ka maikat. Anda ka TMC kan thau sarkar, ka Meghalaya TMC kan pinmi lailak teli ki kam hapa kini kisan sinem manwan, barkum juru ban ajing erap pisa ka belong syajar tika sibenai, kata khat arjar tika sinem ka barok ki samla ki bampat dan ni ka kam ka jam. Hakane ka ap nyau trek urumphang, jan ya ka syap jong phi haki artli ki sentiu bat kershan ya ka Meghalaya TMC.